Amai Chaphrang, klur ka ri. Amai Chaphrang, klur ka ri. Amai Chaphrang, klur ka ri. AIMSLAM, KSU. AIMSLAM, KSU. AIMSLAM, KSU. Hadien ba la ujor saw tylli ki ijahar na ka liang jong ki pulit, ki la kem mynnin ka miet shiteng synñia ïa u President jong ka KSU Nongthymmai Circle, u Bah Eric Nongkynrih. Na ka liang ki nongïalam jong ka seng, kynthup ïa u Vice President Bah Richard Mawkhiew, u General Secretary, bad kiwei de ki nongïalam jong ka seng ha ka jaka ba ki la batai khubor mynta ka sngi, ki la pynjynjar ïa kane ka jingleh jong ki pulit. Khamtam eh ba ki la wan sha ki ïing ki sem ha ka por shiteng miet, ka por shiteng synñia. Na kaba ong katba ïa kiwei pat ki seng la shu wan sha police station ha ka por mynsngi. Mawkhiew u la ong ba ka jingleh jong ki pulit ka long la kumba leh ïa ki kynhun lehnoh ha kaba ki wan sha ki ïing ki sem ha ka por shiteng synñia. Shuh shuh ki nongïalam jong ka Nongthymmai Circle ki la ong ba lada ki pulit ki donkam ki dei wan ha ka por mynsngi, bad ki nongïalam jong ka KSU ki don beit ban ïakren bad ki. Committee meeting kaba jong ka KSU Nongthymmai Circle ka la shong mynstep, ka la pynrem jur ïa ka tnat pulit lem bad ka Home Department kiba la leh riewkhlaw da kaba wan kem shiteng synñia ïa u President jong ka KSU Nongthymmai Circle, samla Eric Nongkynrih, ba dei ruh u Sports Secretary jong ka Central Executive Council jong ka KSU. Kaba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba haba la kylli na u samla Eric kaei kaba la pynlong ïa phi ba phin shah kem, ma u, u samla Eric la jubab ong ba ka dei tang ba ki ong ban shim statement tharai ha kaba ïadei bad ki jingkhynra work permit ki jong kiba ka seng la leh. Te na ka liang jong ngi, ngi lyngngoh bad ngim shu lah mutdur ba kata ka tnat pulit kaba bat ïa ka aiñ, kaba tip ïa ka aiñ ruh tang ban shim statement haduh shiteng synñia kim leit kem ïa u nongïalam jong ngi, te ka long kaei kaei kaba ngim lah pdiang. Namar ba phi sngewthuh shai hi, lada donkam shim statement, phi donkam kano kano, ka dei ka por mynsngi mynshai. Phi dei ban phone lane leit ai da ka shithi ha ïing ba ngi donkam ïa phi ba phin wan ha thanat. Kata ka dei ka rukom, ka dei ka procedure. Hynrei lada shu kem shiteng miet, shu leit khynra na ïing, khamtam kaba pynsngewsih ïa ngi kum ka circle hi baroh kawei ka dei i kmie jong samla Eric i dang shu khlad mynta dang lai taïew. Te ma pli ma u dang don ha ka jingsngewsih kaba khraw. Hynrei ki tnat pulit khlem tip ïa kata, khlem kheiñ ïa kata na ïing, ka la long kumba pyntieng pynsmit pynsuh jer ïa ki bahaïing bahasem ki jong samla Eric. Te na ka liang jong ngi kum ka circle hi ngi pynrem jur bad ngi dawa ruh na ka sorkar, na ka tnat pulit ba kim dei shuh nangne shakhmat ban leit kem ïa ki dkhot jong ngi mynmiet mynïong. Hynrei lada phi donkam phi dei ban wan mynsngi mynshai. Phi donkam phone ïa ngi, ngi long kiba kloi, lada phi kwah kino kino ki statement ha kaba ïadei bad kino kino ki kam ngi kloi ban wan. Hynrei ban ym kem, wan kem shiteng miet kam dei ka kam kaba bha. Lada ma phi phi bat ïa ka aiñ ka mut shiteng miet phi wan kem, phi mut ngi ngi dei ki kai khlaw. Hynrei ngi ngim dei ki kai khlaw, ngi ngi dei ki dkhot jong ka seng bhalang ba peit pyrman ïa ka shongsuk shongshngaiñ, ba peit pyrman ïa ka bha ka miat, ïa ka jingkiew irat ba ngin ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ka EC hi baroh kawei ka pynpaw ïa ka jingsngew bynñiaw, ka pynpaw ïa ka jingsngew dom, ka jingbitar ruh ha juh ka por. Bad ngi kyrmen skhem ba nangne shakhmat na ka liang ka Home Department, kane ka khubor ka leit, ka dei ban leit sha ka sorkar ruh, namar ba lada ka sorkar ka shong, ka kam shim khia, ka long mutlop halor haba ïadei bad ka jingdawa ka jong ngi ban pyntreikam ïa ka MRSSA kaba la dei ban treikam naduh mynno. Namar hooid ngi sngewthuh ka ILP te ka shong ha ka kti jong ka sorkar India, hynrei ka MRSSA pat de ka dei ha ka kti jong ka sorkar jylla. Te kumta ngi kwah mardor ka sorkar kan treikam ïa kine ki aiñ khnang ba ki briew kiba wan sha kane ka ri ka jong ngi kin wan, ym dei ba kin wan laitluid, hynrei kin wan ryngkat bad ki kyndon, kin wan ryngkat bad ki jingpyrkhing, khnang ba kin ym ïoh ban leh mon ha kane ka jaka, ha kane ka ri ka jong ngi. Te na ka liang ka EC hi baroh kawei ngi sngew ba ngi pynrem jur sa shisien bad ngi pynrem ïa ka tnat pulit ba kam dei shuh ban leh kum kine ki kam riewkhlaw da kaba leit kem ïa ki dkhot, leit pyntieng pynsmit ïa ki bahaïing bahasem jong ki dkhot. Namar ngi sngewthuh shai ba ïa ka mynsiem ïeit ri, ïa ka mynsiem ban trei na ka bynta ka jaitbynriew, phin ym lah ban shim ne ban knieh noh na uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Hynrei phi leh pat kumne da kaba phi pyntieng phi pynsmit ïa ki bahaïing bahasem, ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ka seng ngim lah ban pdiang da lei. Te kumta sa shisien ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ, lada phi donkam ïano ïano ha kano kano ka por mynsngi, phone lane phah da ki shithi, ngi kloi ban wan ban ïakren ban ai kita ki statement ne kino kino ki kam. Hynrei mynmiet mynïong lada ka dang jia biang kumne, na ka liang ka seng ngin hap ban pyrkhat da kumwei pat.